Ni ai kublai fi baro kiba dan ni yang mani but kumjuru kiba snap ni ka Bible study lemba ke YouTube channel jong ka balang te ha ka tayo ko bla dam ni la puli ka dekhot ka arfsan hadu arf khandai jong ka ni ka gospel yones kul nong ka basan drain mar ba la kum klat no ban on ni ka recording te msimla ban pen sngo ban pen upload ikani sa ke YouTube channel te haka wei pat ka teo arteo men swangi la le ki dekhot ki ba shwa jong ka tu komot ka bar fulai bat ka arfusau ladangi sikutyang din biang na do ka dekhot ka ba arfo ter ka khanda arfo ngi I ha ki dekhot bo try jisu ong ba ukpa ula ai hu ya ka bor ban pen emmi ki brio namar bo dan ka jing em hu te ka dekhot ka ba arfo ong namar ukpau e yo khun badu peni hu ki baro ki ba u hiule badun peni hu ye ki jingna ki ba kham khrau ya kita ki ba phim snow kenden namar kambau ukpau penmi ya ye ki bayam badu penemi ki kumtaru ukhun upenem ya ki ba man nang ta ko ong ru dekhot bar fuar namar ukpau la namar ukpau bishari noru ndrei ula ai ka jing bishar baro hau khun ba baro kin buram yo khun bat kumjo kumba ki buram yo kpa utau bo penan buram yo khun he utau ubam buram yo khun buram yo kpa ubala phayu de haktu ki dekhot ki bakham swangi I ba ka jing thmu ka jong blai ban ai how try jisu ya ka bor ban pen im ya ki breu bat kat bo ibet ban pen im bat ya ka bon ro ban bisari ki breu nam ka jing thmu ka jong blai ka long bo nyo ba ki breu baro kin buram yo try jisu kum ba ki buram yo kpa te ka dekhot ka bar fulai bat ka rusau pat ngila puli hento gamut ka bar rusau pat ngi puli bo try jisu on bakita ki banget hau ka bomut habaki nget haka hau tau bala pha yu ka mat baki nget hu try jisu bo dei ma u bala pha do blai te wong ki dan ka jing im bom jikut but on ampen sorry but wan hap sya ka jing penram rei ulalat siliang na ka jing yap si ka jing im te kata ka dei ka jing kular ye gitu ki banget hu te ha ka ni dekhot ka bar fo san pat ter hado ka bar handai ni pule sisu ya ka jing pensai sisu try jisu sifang ka ni ka bor ban pen im bat ya ka bor ban bishar kumno uyo ya ka ni ka bor ban pen im ho ha ka dekhot ka bar fo ong namar kumta utau kpa upenmi hey sorry namar kumba utau kpa upenmi yaki bayap baru penem yaki kumtaru ukhun upenem yaki bauman te hakano kurkom bau khun ula ban penem ya kita ki bauman te batai sisu pat nang ni dekhot ka barsan tongin pule biang itu dekhot barsan hado ka bar khandai sisa ngo ngafi bakapor ka jia bat kalong mentab ken habaki bayap ken yo snow ya ka jing perta ka jong khunu blai te kita ki bayo snow kin yo im namar kumbo kpau dan ka jing im halade kumtau la ai hu khun ru banyo ka jing im halade baru la ai ru hu ka bor ya ka ban bishar na baulong khunu brio wat so kendet ya kani na bakapor kerja ba hey hakaba kita boro kiba hak jingtap kin yosngo ya ka jing perta jong u bat kinyami no kibalale babha saka jing mi pat ka jing im ndrai kibalale bamman saka jing mi pat ka jing penram tongin doi kukpa jingi bahabneng
Ngaingo eme nagamenta ka ktien jome ka bangio pat sesen bani pulih kum ka Bible study jong ka balang ngaingo eme bangilayo ban pulih kani ka gospel Yohanes hadu kani ka lanong ka basan bangil jan poi si benta ke bedai bat kani ka jing aibor ka jome yo try jisu khonu jome bondan hu kabor ban penem ya kita ki man bat kumjuru ban bishar ya ki bre baro ka singi ka khaddu try to erap ini begin sempang ya gini ki jing sisa ki badan ke jingmut ke badan kam ke jiliu na ka benta jungi ki brio namar de hakini ki kantin bangi I kupa ya ke jing sandur ya ke jing ya ka lawai ke jongi ki brio tang ha kani ka slak hando ndrei ka ban longkum no pan ha ka bom jukut nda ha bakani ka perthai ka lawai tra yarap ingi bengin sotho bat ban nget yakini ki jing sisa yaki ba me mala ai hangi lomba ka ktien ka bakhu jome khnang manginyo ya kata ka jing sos kham jong ka jing pen im bat ka jing im bom jukut nda ha ba try jisu unwan ban bishar ya ka perthai to ma batrai ki pop kirengkang ba mesya mengiru na bangi pani kini haka kerteng Jesus Christ amen te khani ka khot ka bar fulai ka bar arfsau ngilai I kum tu but ba try jisu ka khot bar arfsau ula pen sai tikna bagi banget hau kiyo ya ka jing im bom jukut but kilat sesiliang na ka jing yap sia ka jing im kabab thau bangi ki brio baro kat bangi dang sa ka pop yenang don ha ka jing yap tebat ladang ngim yo ya ka ni ka jing im bom jikut ka bo un ai kamat nginum lat sesiliang ha ka ta ka sing khadu te ka khon ka barusan ka ong pan sisya ong hafi baka por ka ja bat ka long menta ken bahaba ki bayap ken yo sngo ya ka jing perta ka jong khunu blai te kita ki bi yo sngo ken yo im tingilai kren hot na ka benta jong fi ki basngap leng ba ka video te film simyo ban sngap ikani namar ka jing klet no ban record tin rei ngin ya kren biang ikani ka jo bang ya kren semteo ilai kren ba kani ka jing yo ka jong try jisu ya kata ka bor ka ban penemi ki breu ka wan ha ka durswa ning kong jong ka bor jong u ban pertai ki breu bada kata ka sur jong ka jing perta jong u ki breu ki nyo sngo ndai tang ki badang im hakamet ndai ki la ban long ki bayap pada ka mensim ndai ki bala yap ru ki bala dan hajing tab kata ka dei ka bor ka bo bleu ai u try jisu kum ukhun ujong blei te kani ka jing ong jong try jisu si siang ong phi ka por ka ja bat kalong menta ken ka tho ya ka jing sedang bekan ja ka bukum kata nado tu ka por ka bo krani kini kentien bat kumjuru kan senang beteng tersiter tat hado kesngi ke jing wan pat ke jung bat tat hado ru kesngi ke jing bishar kesngi ke jing wan pat jung kalong kesngi ke jing wan xiao jung ya gitu ki bala jit ki bala nget hado ke bekut ke kesngi ke jing bishar pat kan wan hadin kan long kata ke jing bishar ya borok ki brio ti kata ka ktien ke ba u ong ne wong bakalong ba ngan puli biang tu khot bahaba ki bayam kinyo sngo ye ka jing perta ka jong khunu blai wong ki bayam kinyo sngo ye ka jing perta ka jong khunu blai hakatu ka por habo perta mu u ki brio ki bayam na ka jing long pop ki la yam ka mensim kim don shu kata ka jing dei ka bajan bat ublai habayap ka mensim ka mat bom don shu ka jing dei bat ublai la don ke jing dukut no ke jing jingai no badu blai kata ke dei ka wei ga rukom bangi ki breu ki yap
mengiap hakerukom ba ke mensim jungi kalong ke bayap ke jing penher mensim jungi te ke im ni penher mensim ngiring leer ngiring oksigen bat ni im ban penki yaki kiti kejat jungi ke met ke phat jungi mo kat ba ke mensim pat hak jinge dei ke badan ke jinge dei bat ublei kalong ke bayap namar kamyo ya kata ke jinge sno bat ublei ke sio tangi ke jingker khu ke jong ublei ban im ban bam ban tre ban kata ban nyat ban yang ban don ke yeng ke sam ban don ki khon ki kiti la se ndalarang ba ban yo ke kamai ke ji ban yo ke jing pulih bedang li ban yo ke kam ke jam bat kiwe kata ke dei ke jing im ke bangiyo ke bayadei bat ke jing penki jong ke ni ke met nrei ke jing impat ke bayadei bat ke jing sno bat ublei kalong ke bayap ti kata ke dei ke bau mut try jisu kalong ar benta bun sen hambau try jisu ukren la ni wat kiwe benta jong ke bible hagar kom jong ke jing thu rupa ya kata ke bay stream lada kidon ar ne lightly ke jing ja ke bay stream habai thu lupa teng la je thu lupa season ni thu lupa kawai ke nusa ke basyai do ke dei la pulih ke jing thu lupa try jisu sepang ke jing penjot ye ke Jerusalem ye ke temple ruh Jerusalem ha usnam 0070 mo lani usnam not new not mon ngiong ke spa snam ke batmai tementa tingiong arfo lai mo lani arhajar fulai hutu ke porte 00 new fulai mo kata ke dei ke spa snam ke beningkong ke banginyo hadin try jisu te saupo snam hadin jong ke jingkayu kata kemut 0070 lani jan ni kata da sin ru khandai tam lani nyu duna kawan ke jingja kembole thu lupa ye ke Jerusalem la penduk khoj la penyap lut Gibril ye ke temple la penduk khoj le thu lupa ye ke tau ye thu lupa men bau kren halor lum olip ye syong bat kisnran tenrei mdei tang sifang kata nomor bakan yesrim kata ke jing wan pat ke jong u hakasngi ke bakhadu ngomot hakasngi ke jing wan pat jong u ye thu lupa ru ya kata hakajo kelenong daki jo ki kentien te hakata rukom ruang ni i bau kran sifang ke jing yap kran tang sifang ke jing yap jong kamet komot bakamensim komdan shu kamet ukran ru sifang ke jing yap jong kamensim komot kamensim komdan shu badu blai ke jing dei badu blai mo te te habau pertanya ki bayap katawi kita berarti pertanya ki bayap ki belayap kamet mo ki ba la don halum hajing tap wong kinyo sngo kamut kata ke bor jong ke jing pertajung ke klanya do kata ba ki belayap ki bela don hajing tap ru kinyo sngo tang mlaban mudur dan emu brio mo ubala hadu kata bau keren ni na pedeng jong ke perthai jong ki baim uni keren halum jing tap yenu bonong baginyo sngo mdon kum kata ndrei ka sur ke jong try jisu kalong hadu kata bagi bala yam ki bala tap halum jing tap kila banyo sngo tingile pet iki nuksa tohoi wat kitu ki ba bompat tap halum jing tap ru ngila pet iki tu ki nuksa menbau pun khia ye ke khun jairus utu rangba jong ke senekok mo hakapor pun khia ye ka kiwan khot yu ki ong ba kapang wan khot ukpang amat jairus te try jisu dang dan halenti bannet sieng jong ka sieng jong u ndre hasiteng lenti ki wan ye thu ba kalayam yom dan kam syu ban khot yu jisu dan try jisu le bet sieng jong ki baru ong ye kita ki basyong banyam susi nomor bakal akhlat wong mdei bakal ayap wong kesyo thia tika dan hapo kamera bat hang tau sekren
usong ya ka ko kabriu lani ko khna to yang jot talitha kumi ka khtina tu ko por mo bat karu kalau ko ngu kala yang jot nang ta kabriu ka bala yam ka ko ngu habau kran jisu bat ka yang jot ni pat sagawi pat ka jingja sifang tu samla ukhon jong kariu kan thai na ka sinong yung ik mau trai mo ka sinong 9 right ya utem de sho badang don hayeng la dan halenti ban silum jing tam dale kendo yu try jisu udang don ha halenti ban ka don ka jing ya lenti jung nang ta ya kendo ya u halenti te ubat ya kata ka yarong ka ba ki rayu ki bre ki bakit ya kamat jung mo ukta ya kata ka yarong ubat nang ta usah hukum tebat hak tu jing hukum jung ngan pule na gospel Lukas nyo khatsau te habo ukta gumtai ka tu ka krong la ni ka erong wong ko samla ngong hame tuyeng uni samla la da biang tenrei habo try jisu ong ngong hame tuyeng uyo sngo ban ukhi nang ta na kata ka bau tia kata ka krong ka bala bu yu badu yang but la ayu pat dia ke jing mo tangi puliru pat dia ke jing penmi pat ya Lazarus pat ndai su badang dan hayeng ne halenti dan hai ha jing tab kanusngi la sausngi ha jing tab tenda ba trajisu lapoi hang tu ke dekat ke gospel Yohanes nom khat wei dekat sau pulai sau sau kong yu te bau la ula kren ye kini ke ru ula perta da ketien bajam ko Lazarus to mi no baru ta ula yap ula mi no balate bat kiti bat kejat da kejansop bat ye khmat jung u balate saunong da ka rumar Jisu ulong haki to loj no yu batu ai bon lej no tehang ni i bo bala dan hajing tab ru uyo snow u kongo ya ka ktien ke basawa jam ke jong try Jisu te kata ka dei ka bangia kran ni bo try Jisu ula da ka ktien ju haba ukran uperta kitu ki bayap ru ki sngo ki badan jingtap bat ki kongo ik ai ka bo ong kata ka dei ka bor ka bal ai hu do kpa ka bor bada ka ktien ju ki briu ki bayap ki la ban mi biang tin rei ka ni kam thau tang ki tu ki bayap ka met ka thau ru ya ki nong pop yang i baro ki briu ki ba dang im ka pop bala dangi danglong ha ka pop ngilong ki bayap ha ka jinge dei bat ublai kamut kamdan ka jinge sno bat ublai te kalong ka jingyap ka bakan jaman simpat tengi puli ha ka city jinong Ephesus kalenong ba ar ka dekat ka baning kong bo pol utho sefang kitu ki bala penim kamut ki bala nget hu Jisu ba menchua pat kilong kumno city Ephesus kalenong ba ar dekat ka baning kong but ya phi ulapan haba philalong ki bayap da ki jingrengkang bat ki pop ti ong yu ne kini ki ba ukran upol bo tho sti de kinong Ephesus ki ba langet ho try Jisu ong ba yaki kilayo ya ki jing pen nrimen chua kilong ki bakum no kilong ki bayap da ki jingrengkang bat ki pop bol sethu ke kita kerukom juki menchua por bekilong ki bayap ha dekhot ke bar wong ha ka ba philajiyat meno kat bakum kerukom jong kani ke perthai kat bakum usim ke jing sinchar ke sun ke jong kata ke mensim kan ke batrei menta ki khun ke jing bom ko ngo ha pleng jong ki ba mangi baro ngilaju im sisin hagi jingkwa ka do jongi da ka bale ya ka man jong ka do
bat ki jong ka jing mut bat ngila julong na la ka tanrai ki khon ka jing bitar kum jo kum kita ki we kata ka dai ka jing long jong ka jing yap ka ba kan jaman sim kat bagi breu kidang im ha ka jing bam kongu ya ublai kat bagi breu kidang ya ha ki jing kwa jung ka do kamut bagi long ki bayap ha ka jing long ka ba man sim tiu try jisu wang bagi bayap kamut di kiniru ki bayap ka man sim kinyo sngo ha bau pertama tengai ledi ngamat dikata di nomor bau pertama banga dang dan ha pedeng ke jinglong ke bayap ke mensim ke pedeng ke pop ngai sngowi ke surjung bat ula penim yang kumbu la kular TV baro kat ki basngap ye gani ke ketin ke jong ublai kanong kamju haba phi snap phi sngowi ke ketin ke jong bo ukran ye phi bo phin mi no na kata ke jeli jong ke pop bat ke jing lemon ke bayat kat bukum ki jing ko abrai jong ke do pinyo ye ke jing pelat bat ke jing penim jong ke mensim pinyo biang ye kalat ban slok badu blai ndan syu ke jing septing ban le hajan jong blai ndekan mi ke jing kemen pen ban ke jing sngo ke jing sngo tenat ban le hajan jong blai ban ye slok badu kat badang sensyar ke pop bat ke do ye ke jing jongi ndan ke jing sunut ban tur sejan jong blai kedon ke jing sung jingai berkata ke dei ke jing long ke bayap jong mensim tiu try jisu la kulari kata wong ki bayap ke nyo sngo bat wong bekerja menta ti ni puliru ha kani ke dekat pat ke bebuat min pet pat sedur ke dekat ke ba live arfusan hey arfunriu namar kumbo kpau dan gejing im haladi kumta ula ai ho khunru banyo gejing im haladi tihang ni kan bo troy jisu ubatai balai bahaba ki breu ki sngo ya ka ktien gejong bo perta balai baki yo ya gejing penim badha baki sngo kita ki basngap kain gamon namar la ban long bo breu yo sngo tamba tre pat ban pedang ni kata ke bo keren pi ketu ko lan ke ba tongan pej biang arfusan wong tongan puli biang mo khat ba arfusan ha pedeng ka ong no ha baki bayam kinyo sngowi ke jing perta ke jong khun ublei te kita ki bayo sngo kinyo im te kamot ki borok kila banyo sngowi ke jing perta jong tenri kita ke pada syak skor ke pada ngap ye ubat kita pediang ye ke boong kita ke banyo im kamut ki weipat ki bakhlam tre bana syak skor yu wala da kila yo sngoru kinumla banyo pediang mo to kadukhan bar fundri pat uong namar kumbo kpau dan ke jingim haladi kum taula ai ho khunru banyo ke jingim haladi tigini ki kentin ki kren pat sefang ke jing long blai ke jong try jisu namar utau badan ke jing im haladi kemat dan kam ya ke jing im na ki weipat mangi ki briu ladangi kwa ya ke jing im ngihap yo no blai tenrei ublai pan ublai ukpa ubala thau ya ke beneng bat ke khando dan kam you know ban ai ke jing im ho ke jing im kala don lupa apa jung nado meno dan jing sedang kata dada don jing sedang kumut dai shu ublai na bom jukut sebom jukut ulong ublai mo tangi ni pe katugan ni dekat tin jong blai keba kran sifang kani ke jing long keba im ke jong blai keba kata kebom dan jing sedang kebom dan jing kut kidon hoi ki dekat kiba dan kamba kan nyerap ini bangin pet kita tapi pet hak kita kiba khamrim kani ka kita
u Jeremia kalau nong ke basifo kedekat ke basifo Jeremia lenong ke basifo kedekat ke basifo hoi kidang dan sekwe-kwe ru kedekat kiba pen i yangi ye kata ke jinglong ke badan jing im ke jong blai ke ba kham jing sedang kham jing kut tambah kani ke de ni kedekat ke basai ba bitu sai kata Berkali ni ke way ni kiba kita khot ru ke berap yang ni bangin kan mau ya kan ni ke jinglong blai ke jong ublai. Hendrai utrai ulong ublai ubasisya ulong ublai ubaim badus im ubajunom haka jing bitar jong u ke khandau ke khnyo bat ki jaj benriu kim la sya ya ke jing bitar bayai buat jong u. Tapi ketua lain ke boong nang tenas dang ulong ublai ubaim badusim ubajunom kamat mong ni mong bo ulong ublai ubadan jing im nado nang ta sedang yo jing im dekong bet ubaim kalau present tense sa pi tong ini pet pan Kesam ke basis pasau ke dekat ke barf khandai. Sam ke basis pasau ke dekat barf khandai. But life ho mo. To arf khandai but life ho in pulilang. Sam sis pasau dekat arf khandai but life ho to ngatrai filayo. Mebore ialah kekhmat kila jenjar. Mesimno iki mensim jongki kiyam. Bat ki phaipat shala kekhendau. Kani gitu ya kata ke jing tre jong ke jing im ke jong ublai ha ke jing im jong ki brio. Balada ublai usimno ika mensim jongki kamat kiyam na. Mo utang sibure ke khamat ke jong o ni ki brio ki mat ya ke jinjar mdan ke jing dan jong blai ban sumari ki te ke khor ke blai pho pan ko ngiyo me penmi no yelo mensim la thau ye ki ban me pen thamai ya ke khamat jong ke khando kani ke bo me penmi no yelo mensim ko mot ba mensim jong blai bo mi no blai u yo ban ai kan ni jing im ha gitu ki bau bleu thau te lada mdai bagani ke jing im ko anu blei ubri umla ban su im hi daladi mo tenre ublei pat dan kam ya kata banyo ni ki wei pat ngi pe sakasam ke bakhandai pho ke khot ke baar kesam ke bakhandai pho ke khot ke baar Kentien ki boong min ba mempat penmi no ikilom limne ba mempat thaudur ya ke khandau bat ya ke perthai nado bam jukut hado bam jukut me long ublai kani ke keren sipang ke jinglong bam jukut ke jong blai ti uni ublai bo bam jukut bam dan jing sedang bam dan jingkut ke jing im kedan bet hau udan lupa halade kani kejingim but hakani gospel yones nomor san dekat barsan pat hai arfun rio pat utrai jisu yaitu bakata gejo kejingim ke bau kepau dan ula airu hau tekong kumno ketua ke dekat ke barsan hai ke arfun rio kong namar kembau kepau dan kejingim halade kum tahu la ai hau kun ru banyo ke jingim haladi kamut iu kani kamut bakata ke jinglong ke baim ke jong blai ke badan ke jingim haladi bat balaban penim kiwe ke dan ru hau rajisu tapi kani ke dei ke we na ke jing pensha ya ke jinglong blai ke jong rajisu Namar mendan ubala bandan ke jing im haladi lain nau blai. Baro kiwe ki habanyo ke jing im
nau blai tenre blai pat ula dan lupa ke jing im haladi tu try jisuru ulong kumta ula dan lupa ke jing im haladi namar kata kani ke pensisya bau dei ublai habangi perkhat sifang ke jing long ublai laingot hawe hateng ngidon ke jing kulmar khandiat dan kipor ngimla ban sothu rehang ni ngi sothu bau khun ublai Yesus Christ udan ke jing im halade kumbau danu blai ndai bau su de we pat ujing thau ubayo borno blai ndai halade ru ulong uba im lupa to ngin se pechu pat ngin se sim kelum lang kini khamadin nang ta ni puliru hagatu ko khot ke bar phunriu hi hei ke bar phunyo pat sorry ban ula airu hu ke bor ke ban bisar na baulong ukhunu briu tinanor kata ke bau ai ke bor ban ai jing im yaki briu ula dan lupa ke jing im ladi ula ban ai jing im ki briu katungi syam katu khot ke ba arfu ar ongumno sorry ke bar huwei namar kumbau tau kepau penmi iki bayap padu penem yaki ba yaki kumtaru ukhon penem yaki ba uman namar baudan ke jing em halade tu ula ban penem yaki brio mo ngila puli teng ya tu khot bar huwei mo to ti ndrem dei tang ke jing ban ajing em ndrei ban bisar te ketu khot ar phnyo ko ong bat ula airu hau ka bor ka ban bisar na ba ulong khun brio te ketu khot bar fulai ko ong ke ju em ka ngamot ka dei ke jingi pen pura sisu ke jingmat ni ngamot ka bar fuar namaru pa bisar yeno yenoru ndrei ula ai ya ke jing bisar baro hau khun kini ki atli khot ki pensai kata ukpa ujiet ba unum long ma ban bisar hagasing khadu ikibrio hoi kadai kaman ke jong blai ba kaman ke jong kpa ban sepenlong ya ke jing bisar hagasing khadu tenrei kadai ke jing jiet jong upat ba unum bisar daladi ya ki jat ban rio jong ke perthai ndrei it wai bor hau khun jong Yesus Christ badai ma ban pendap ya ke jing bisar tinggal aban sungtu ya kan mo kum hakarimo dan nong bisar dan ke sarkar kemat kita ki penyat ke sarkar nado chief minister lan prime minister mo ke kam ban bisar pat kam hab how minister kahap how judge let's do ke bakli do jong ke jing sencar ke India dan ke parlimen ke ba thau iki an don ki minister ki ba pen trekam iki an lambat kita ki ba hapo jungki ndrei ya ka ban bisar pan kamdei maki laiti hau judge ba clear do judge sudah chief justice jongri India teh ka jo gurukom ubleu kpa ula ibet ba unum dalade unum bisar ndrei ula IT no hau jisu bon bisar ke perthai to tapi kidan artli ke ni is fang ke jing im bat ke jing bisar ke jing im na ka bayam banyo jing im ke bisar pat kala banyak de khongpong ru na ka bayam hakani ka mat na ka bayam menta dalam bisar pois man se ke jing yap jong ka mensim senan ke jing yap ke bom jikut jong ka mensim tenrei hoi kala ban long ru ban na ke jing bisar la ban yo ya ke jing im ke bom jikut ti kata ngi puli pat nak kita khot bubun tenrei kani ka jing ong pat utrai jisu na ba ulong khonu priu balik wong ngi kini kentin kamat ayu wong bau blai ku paul ai hu ke bor ban bisar mo ban bisar ki brio baro iki jet ban rio baro jong ke perthai
Tenrei uang ru ikadau uang namar bolong khunu brio. Kemudian kani buong namar bolong khunu brio. To kani ka kentien khunu brio kadan hagi gospel pinlap bonjaka bo trajisu bo keren sifangila di umju ong mangau jisu umju khamong ta kentien lani umju ong mangau khunu blai tang sisien bo pinlap bo ong sifangila di kumu khunu blai ndrei bonsen bo keren sifangila di wong bo de khunu brio. Di hagani pan kedekhat ni puli bo try jisu ong bala ai hu ke bor ban bisar namar bo de khunu brio. Te kam thau tang ye kata ke jing wan nong brio jung. Sibenta na ke jing ong jong try jisu bo de khunu brio kemat ke jing wan nong brio jung. Bola sim ye ke jing long brio haladi na lor bo dan ke jing long blai. Habo de khun jong blai kemat udan ke jing long blai hu. Tenre bo ong bo de khunu brio kemat bo upen kenau lani kwa begitu ki ba yo sngo yu kin tip ru bo de khunu blai ubala long brio. Bala wan ban im bat ni ki brio bangin itho yu bo nya nyeng bat ni ki brio bo nya kendo i ki jo ki jing kemangi ye kendo. To ti hakato ko khot wong bala ai bor u ban bisar mar bolong khunu brio kemat ukpa ula ai u ka bor ban bisar balai namar bolong khunu brio hakano rukom ba kadan jesno anta balai namar bolong khunu brio ai bor u ban bisar kadau ka bangila ban i nang ni se ka bangi la ban perkhat balai ka long kumta kalong namar ba unong bisar habau bisar ude ban suthu berorliang. Unong bisar ubam suthu ye gitu ki basya bisar unum la ban ai ke jing bisar hok. Tenga kenmau dan weu unong tho ubreu jong blai. Habau ainuk sa sifang kanika jing bisar. Wong unong bisar ubam dan khun umbit ban long nong bisar. Long kata kajing sojo oken wa nuksa balai wong nomor tip te kumno ki breu ki perkhat ki perdan ki le kumno ubreu badon khun wi i ye ki khun ni ki jinglong juki na do bagi dang ret terster te udon ha ke position bula ban bisar bahai ki dikilai ke badai ne kilai ke bomdai tenrei ubam dia dan ka benta ban senang ban krau ki khun tola bandai ba dan khun ki jong la bandan pat ki khun ki ba la adopt ma ki la ni ki khun ki ba la bandai ki ba ki khun sweat la ni ki khun je ki ba hieng to kata ro ka de ki jo hi long ka bandan khun te abala pensan yi klong yi kena aduk ki samla suk sibon ban suthu ya ke jinglong jong ki brio te danru ke position bala ban bisar klam la siliang mo lani bisar hok tenrei la dam suthu yi ki brio ke jing bisar kala ban long ka bala siliang. Tu try jisu nomor lawan sim ye ke jing long brio umat ye ke jing ke mangi ki brio umat ye ke jing tunjuk ke mangi ki brio umat ye ke jing kemen ke mangi ki brio ni kemen umat ye ke jing susi ke mangi ki brio ni susi tu usim ye ke jing long brio tu umat ye ke jing susi maru blai hoi ulaban susi ublai upen pau hi kata tenrei kamdei ke susi mangi ki brio tu ni i ke jing susi jong try jisu kumu ha ke jing wan long brio jong namar latho ba kapor ba kia yam gitu ki besipara bat u namar ke jing klat jong Lazarus uru yam ke dekat ke balai san jong gospel Yohanes nom khat wei gong u jisu ulayam ke bepeni ba uru umat
ya ke jing susi ti namar baula ban sotho ya ke jing long jongi ki brio ta ka dau udairu ubadan hok ban bisar ban ye ki weipat mo ti lada sibuk mentau brio ulet sing bisar dan unong bisar ti sibuk unong bisar de do robot unsanya itu unong bisar nyimtep bagi sini jongi hadir na sayo unong bisar basyong lor ka kat bisar suki bisar la benda robot nyimtep namun mentah kidan ki balang tai Germany kadang idang sen ubakran itu khana ke sang di robot te sibuk mentah dan art parti ki bayalak kes yalak kes te unong bisar pa basyong di robot te ki lawyer te ki la benda ki brio te tu susahnya apa pun bisar robot Tingi yang ta ba kani kalau genuksa try jisu ai ya kani ke jing pensai ba ulayo e ka bor ben bisar namar ba udai ubala sim ya ke jing nong brio ubala ban suthu ma ya ki brio bat kum ta ka jing bisar jung kan long ka basyong nia ka basyong hok ka bomle siliang ndek jing bisar ka bahok bat ki brio ki basa bisar uru kinum sngau ya kata ke jing syale silang nalor kata ru sekawai pat nama dah ke jing wan nong bri jong ula IT lau ke jong ke jing em ban penemingi kemut ban pelaj ingi na kata ke jing penrem ha ke sengi bisar ti ula IT lau ke jong ke jing em tem sungsania fi bo bisar mo bon bisar hok mo nomor ula ye jingi hadu kata-kata benut ban ai wat ila ke jong ke jingim te komuta te kam susenya embun bisar te gadai kata kanong rim ke bau trai jisu ong namar bau de khunu breu la ai u ya ke bor ban bisar kan mau sifang we breu ba long rang o la long kumurang ba snong dan eu nong sinchar jong ka we ke snong Setai se South America, kini kijat benriu Red Indian. Tegi em hakawai ke sinong, bat hakajing sensiar jong kumu nong sensiar sinong ke sinong ke subha. Belai namar udan kata kajing long ke balong bet ke balong hok, menjudan mano besar besar bomday. Bat ke sinong ke sub. Te bat duna kinu kijing jia kiba. Le iki kam sniu para brio. Dan rei ko iki sngi lakem ya ko iki brio. Kita ke brio lakem na marba kalit tu siar na ka yeng jong ki para marjan. Tin lakem ya ta ke brio ki wan ra akhmal jong namar ulong ru unong bisar na lor bu ulong rang ba snong na ni nong sincar snong ulong ru unong bisar. Te lawan ra ya kata brio khmat bat kat kum kaan dei ban sempat yano betu ya ki ek e bede jong paramajan ban sempat saupho 3 te kata ke brio kedai mano fitem kedai ke brio ke bala no hi ka hakarta kedai ke kemi jong kedai ke kemi jung kani kedai ke jingja ke bajah sisa tiuni urang ba snong lani unong sensar hamongan ra ya ke kemi ke jung ban bisare ka la kemru la kesebut kesaki sebut ke bebiang badai maka ke batu kita gisiar dan lat siu ban pelat ye ka bat kumunong bisar uban deban bisar hok umla ban ong ban namar ba kedai ke kemi junga te pelat no eka hagi singi jungi te jabon kum kita mo tang la de ubahye perlok pelat no ndala penken ki traffic rule phone mano ba he bahan pelat no fitu perlok junga la pelat dan siu ke jing bisar hok te uni ubreu perkhat jeliu isn ai la ke jong ke kami kala temen la dan sempat eka sofu 3 klempep kan sayo opang Kamen siam jong kalung na kamtala ke jong ka kami.
Habau perkhat pat ya ka an jong gari ka ba u kwa ban bat scam ban le ya ka badai umla kalam da bisyari ka kalam da rai ban pensitom ya ka dia ka bakut kawan kawai ke jingmut hau wong ya kinong ikiwi pat ki paranong sensar ki badai pet ya ka an wong kadai banyo maka ya gane ka jing sempat namar bakadai makahi ka beratu umlan bakadai makah ka beratu ya kita kisir nrei ya kata ka jing sempat ka badai lor jungka sempat no inga tu hiar na kata suki bu syong ban bisar baru ong ya gitu kinong pentrei kami ka an bagian sempat yu sau ho 3 bat kumta la sempat no yu la pensitom yu hagajaka ban sempat ika kemi ke jong te ke jing dawa jong ka an la pendam hagaju ka por ke kemi jong la pelat u la de u la siu da ke jing sya sitom nam ta ka kemi ka ba u ya ka kam ka ba u khlem le ma u la ban sya ta ka kemi hagaju ka por u la pendap ya ka kamram jong u kumunong bisar bohok keni de ji thu khana ka ba jasam dei ba shu thau ngam kan mau shu ya ka keteng jaka ki enring la puliah ku ka kot te kata ka dei keju bangi dangi pet ke stream bhai ke ibu try su le nam ta jungi mau man sabishar ka perthai nrei shwabon bishar uis na yengi u kongo yu pa ba un sha la de haga jaka bangin sha mengi ya ka jing sempat ka badai hok yengi namar ki pop jungi ban ya kita ki batre ban pediang ya kata kiyo ya kejing pelat kembayo kejing pelat kani ka kemi ka jung tau briu na kejing sempat kat ba ki bam tre ban pediang tikin hab e kendo pan ya kejing bisyar ka sing khadu ban manu ban bisyar ka ta sing de ma uhi uban sabisyar tium dei pat bo un bisyar kum kejing penhir keput de kejing bisyar jung kan yang bet halor ka hok halor ke jing sisa namar ba kat kum ka an ke jong plei te habangi puli ya gani ke jinglong jong try su lai thu lupa nadu ke kitab Isaya ke nong ke bakhat wei tong nye plit kitab Isaya ke nong bakhat wei sifang kata ke jinglong ke jong try su kumuta unong bisyar nong bakhat wei ke dekhot ke balai kajing sengobha jong uru kan long haga bating yu try kani ka crunch phong try jisu mo kajing sengobha jong uru kan long haga bating yu try kamat kajing buram kajing try jisu yu bleu kpa ti un ambishar da kajing yu i ki khmat jong u lemnis neng da kajing yu sngo ki skor jong u nrei da ka hok un bishar yagi beduk buat un sneng da ka jingle be yagi ba jamnut jong ka khndo ti un sho ya ka perthai do ding do ka sintor jong u ba da ka jing persat kirmyang sintor jong u un penyap yagi bamman bat ka hok kan long ka panpo ka sengkai jong u bat ka jinge ne ka panpo ki khlai jong u hang ne le thu lupa sifang kani ke jinglong kumunong bisaru bohok ke bo try jisu ulong la msim na tho da ka keteng jisu sifang ju ka te ka ba thot ka ning kong ko ong te un mi utnat na ka met ba u jese bad utnat na ki thiet jong u un seso u jese u de kepara jong sim David ai kupa jong sim David mo te kajing her pateng jong try jisu ka wan na ka yeng jong u sim David te ka thau yu mo te u ki kan mau Bartimaeus habo perta yu try jisu bo nyerap yu bo matla wong kum no ko jisu khonu David te u tanat na ka yeng jisu ka thau yu ting ngi hang ta ya kata ka jinglong
kaba laai ti hau trai Jesu kalong ar benta kum kawait lamba ar liang seti kum ong tenteng yong mo hakui kaliang kadan kaliang kaba ai kejing hun kejing keman kejing suk ikibreu kejing kerku dari kawai kaliang pat kanwan kejing besar kejing penrem kebesir kai te kasyong ha phi ni jiet ye kanu mau tu lapan pau bau isne ngi usayap khnang na mentajungi khnang bangin laj na kata kejing besar kebesir kai kaba mau hi un salong unang besar to tengi i hang ta ya kejing traikam jong hok kejong blai kabo pentrai lembau trai Jesu tegak khon kaba arfufra pat ko ong wat snow kendit ya kani na bakapor kaja hakaba kita barok kiba hakijing tap kinyo snow ya kejing perta jong u te hang ne ngi i biang sakawai pat kesin ya kejing ong trai Jesu sepang kabayo snow ya kasur jong u ba kiba hajing tap ru kinyo snow ya kasur ka jong u te ngila ya peteng haga gospel Matius ketukalan nong kaba arfnyo kumno ba la tho ye kajing mi pat jong ki bayap na ki jingtap ha Jerusalem ha kapor bo trai Jesu la mi pat na ki bayap hadien kajing sa narfna yu da pipet ketukalan nong kaba arfnyo kedekot besan puai terter hakmi ru kejingka ke tempel kalakat arbenta nado najrong hado ketbian bat ka khendau kala khnyo bat ki mausiang kila pedang to hangni i kai ya kejing khnyo jong ka khendau ya kejing orpat jong ki mausiang kejingka no jong kata kejingka ke tempel kata kejingka ke baka pedang kejaka ke basebar bat ke kamera ke bakentang tam kejaka ke bakentang tam po ke tempel kadan kata ke perda ke baka ban kijing tam kila ang bat sibon kimet jong kiriu khuat ki balayo thia kila mipat kadai gani ke bukran ni kejing pin mipat ya kiba yap tambah kini lo ong kiriu khuat kamat ki balanget hau sibon mo to tiga tu kedekot nagalnong besan Yohanes kekeran Cipangkata mong kapor kerja bakita barok ki bahaki jingtap kinya sngau ya kejing peta jung u nang ta kedekot bar khandai ko ong ban kinya mi no ki balale babha sya kejing penmi pat kejing im ndrei ki balale baman sya kejing mi pat kejing penran kejing penram mo ti ki balale babha de mano na ban long ki babha kumong trai Jesu ndanu babha ndrei kile babha hadien ba kila suk shwa bat ublai hadien ba kila kala ka bomot kila priang yu trai Jesu nang ta ken bo ublai ula ban ithu iki kum ki bale babha lada ki sedang ban im ke jing im babha tenrei kat bampat isuk bat ublai empat kala ka bomot na ki pop ki jongi bat empat priang ye kejing maap kejing blai ling bau trai Jesu kita kejing lek babha hakmat blai kim mentoi priang iki bakilong ki babiang bau un smubha tapi kedan ke ikai hang ni ke ba ni ki breu teng teng ni perkhat da ka bor perkhat lajong o nga ngalek ke babha tu blai maap ye nga ndai ni puli ke Bible kamlong pumta kalong no ko ong ukpau lai iyo khun bu la le kanu ko bomdei tu khun pat ban buri kata ban yo biang ke jing sutna jung kpa o le men ne bun kam ban le ki babha ha o le men ko ngo ban sa jing khling ban le tho ding ban ha ban le sajan la i ko babha re kata ka ba ke bambha ne ke basni ko bu le pat tre ban ben haldi ukpa pat wi thik thik dia tu tahu kepala sombha mau tahu khun nam sombha kalong kumta mangi kibriru kalong ta dekat nu tamu blai
balada manging impat kela ke moment Ahmad jong blay nam ta ki pop ki jongi ki jingle babha jongi kimmentoi tagadau sitis nong room nong balai basau apostle Paul kran syai kata badi ki jingle babha jongi lane ki kam babha jongi ninumla ban kamai ka hok kawan habangi ni kela ke moment ban ngi priang ya ka hok ka bo bleu lopan khrek nam ta jongi kai kata ka hok bo bleu lopan khrek nam ta jongi ka hok jong ke jing sius pa ka badau tra Jesu ka hok ka bala penyo da ka jing sya yam utra Jesu lor ka ding phana ti kita ki bala babhani ka thawi ki bala ngen ki bala priang utra Jesu bakinyo ya kata ka jing mi pat sya ka jing im takamut kinyo ya ka jing im bom jikun but kita an sepen mi pat yaki hakato ko sngi ka bau utra Jesu unwan biang si ka pathai ka bangi pulih gospel Matthews nomor 9 kabangi pulih stis nong Thessaloni kabaning kong bat kiwi tenrei kiwi pat an pinmi pat yaki ka hajing sya I ko maong hakajo ka por rei ko matho ni ka ko matho pat kiwi ki benta na ktinu blai ka jing pinmi pat yaki kan dan lakajong pat ka por kan dei hakabukut artat ka jingwa artat jong pathai haban sependuk swa ya ka beneng bat ka khandau hadin kata an sebisar utra Jesu da ka surjung un penmi pat I gitu baro ki badangsa ki bamsimna yo benta ha ka jing man syau ju na ki jaka baki don na ki jing tap ha ka baki ki don na ka jing yap na ka duriau hangno no baki don bodon bisari ki kat bakum ki jing le jungki ti ka to ka ba bot ko ong nrei ki bala bamman sya ka jing mi pat ka jing penrem kamut penmi pat dan penmi pat yaki bisar pat kata kapor mandala da bisar kin hab benle sya ka jing bisar ka besar khai ka bom jikut kata kalong hadu jok kata la tho syai puli kitab jing pen pau ka nong ka arfo ka dekhot ka bakhat san ngamot sywa jong ka dekhot bakhat san ter hadu ka bakhat san ngan puli ngan penkut degani to ka por kam sa su ini kalau dia ka por ni sengena duk dekhot ba khadaran puli bat ngalayu I ki bayam ki berit bat ki bakrau ba ki da yeng hakmat kata ka khet bat la plit ki kitab bat la plit ya ka wai pat ka kitab ka balong ka kitab ka jing im te la bisyari kita ki bayam na kita ki ek eru ya ki ba ki la ya ki bala tho ki kitab kat ba kum ki jing le jungki te ka duriau kal IT no ya ki bayam ki bala dan haka bat ka jing yap bat ka headers ki la IT no ya ki bayap ki baladon haki te lebih syari way po way baro kat bakum ki jingle jongki bat ya ka jingyap bat ka hedes la brat syakata ka pung gading kani kalong kata ka jingyap ka baar kata ka pung gading kan te jar ya uba amsim la syam bala tho kata ka kitab ka jingim la brat yu syakata kepung gading kei kerteng jono badan kata kitab jong jing im kidai ke kerteng jong gitu ki bala yo ya ke jing map ublai da ka baki nget hu Jesu te gitu ki bam sim langet tho ni ban bread iki sekata kepung gading tetu ublai kerku ya ke jing puli jong ina tin ka bakhu jong ta ka buram ke jong amen inya penwai no tu inya doi ku kpa jingi ubhabneng ni aingu eme try nam ta ka ktin ka jome ka bangi layo ban pule ka ni ka janmit bada try to kurkhu ye ki baro ki bangi layo ban sngap ban chasko na ka ktin ka jome ai bakan long ka jing penthmai ngi bala try bagi jing pen emingi ladang idang don ki pop ki jongi dang idang long ki bayap try ki pop ki jongi
isnai kan rat kersiu yangi ai bangin yo sngo ye ketien ka sai jong me ba me khot yangi bangin kla ka mumut bat bangin yo diang ye ka jing im bom jekut khnang bangin yo ban mi pat se ka jing im bat bangin light na ka ta ka jing mi pat se ka jing yap se ka jing le rain bom jekut ha ka sni khadu try ker khu ki banta baro ki bangin yo pedap na ka por na mangi pan ni kini ha ka keteng Jesus Christ batu airu bagi jing ai ka badap biang ka jong u ka jing it ba jong bleu ku pa lam ka jing slok mun sim ba khu kin shong kar hai lam bat ni ko mu pat long u jong me hang ni lam ki reu khu ru kleng sat la ka pathai menta ba du hala ka taru amen